Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kajingnya siat hapdeng kisipai Rusia bat Ukraine kepala long hal lenti jong kapakut tangba ka Rusia kam simla pendam sapang satay jong kadong ba ong udipiti mayor jong ka Rusia u Alexander Marchenko ula ong ru saw hajar tinong snong badon dang sa hakin ying trap bom dan gas light lane ka Marchenko ula ong ru ba dan wat ka weru ka building ka bom simla pra hakate ka jong ba kalajot lut balayo i ya kajing yaki habakut kalane bun benai hakalen hakaba ka Rusia ka haban sim ka jingkit kli don kajing yaki balong hanong ba don ru halenti ba sengkian la ong Marchenko kajing yaki apden kanong ba kalong ka bas ngungiu hakaba kendiat penai la job ru namta ka nakabenta ka Rusia katu kat ne kiriu sampang ki ong kajing job ka Rusia kalong kam sumlai hab bat kajing penlut Laki hajar ngut kisipai Rusia kilayap hakajing persya bat kapakut hakajing sedang jong katma hakaba kisipai noshkilong hadu nyau pesan hajar ngut jong ka Ukraine commander hakaba ka Rusia karadu nyau sin kenti kat badon kisipai hakasngi satjan ka UK military intelligent ka laong ka Rusia klasim lupai sapang satay bat ka iya ka Ukraine haya kijaka balong suk ban ya hiartma Marchenko ula kentat ya ka Rusia bat kam dan jingmut ban yada ya kanong ba da ka ba kwa ban penjam hakibriu jong ka Ukraine mission kam dan ka jing Ukraine hanong ba ha ka ba kanong ba kala sya ban penjot ki jing geng kala sya ban pra kani baro ka de ka puj ba kinong Rusia ki kidon ong Marchenko ha ka jing hilang ka pemerintah kasni ka jing klem jong ka bakut kadai balaya tu lupa tang ba palat brio benai kam simla urlong namar kanu ka report ka bami na ka pendam da ka Ukraine kadai bandon bat kijing maham lupa kalong ka ba bantep ka ka balaja ni ka ka bami na baro arliang kidon sibun kijing yo ban pen klumari kinong syun ban ya ka ba pen bana ya ka khubor ka badai kala banlong ba komandar jong Ukraine usdang ban ken ya kijing lut panyada ya ka bakut ha ka jaka jong kijing ya snam hato menta kalong kijing du ka bakraw ya ka Rusia bat kala du de ki hajar ngut kisipai tangba kanu kijing pendam pendu kalong ka ba hakine ki khendiat tayau u president jong ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula ong kijing long hai ki jaka kawan ra sibun kijing kalong ya kisipai Ukraine ula ong ru badan kijing ya siat khendiat akisni thodeng nganget ba ngenum ai wat tangsi in chiru ka jaka skinong shun ong Marchenko ngidei banyadai kari ngidei banyadai ki brio bat ngidei ru banyadai ka business ka badon hakari kari kalajan pralut kijing geng kila syapan pra kijing ya keren kam sum seiso ong biang Marchenko kikwa ban penjat ya ka bakut kumba kile ya ka marai pol bat ka pop san gan snak ong ru ba nujor ya artili kinong ba ka Ukraine minta ka don kijing ya pet hakabor jong ka Rusia kala kini ru ya kanong ba dobas jong ka Soledar kumba 10 kilometer lane 3.4 miles na bakut hau Januari haden ka jingja ka bande Islam bat kisipai Ukraine hakasni thodeng President Zelensky ula kuslai ula ong ngadon ban pesange no ka US Secretary of State Antony Blinken ong kari ka don kam sibun kijing don kam kenthub ya ka high provision HIMARS artillery rocket bat how wizards hakaba ka Ukraine ka jul ben don kam